Ki pulit kalak mkhra police station hakamit singi thok diang kila yo ban kem no ya arnot kinong luti kat ba kidang persyang ban luti badung ya uwei unong ya lenti hapo nong Rim Hills. Superintendent of police ke district uba Vivek Sim upentip ba kini ki arnot kinong luti ki dei ki bala tip kerteng kum ukit bok thaba arp nyos namerta na golfling bat Melvin Tongwa arp ars namerta na Lumsyam East Khasi Hills. Hadian bala yok pediang ya ki babun ki jing ujor na ki nonglet nongwan halur ke jing syak luti haki arnot ki beriu ki bamla ban itu ki bawanda ke skuti rongyong kumta na kali ke special team na po light nkra police station hapo ke jingalam ke officer in charge Inspector Lily Nongklau lembat kat tu kat ni ki riu patba kila yok ban batno ya ki ni ki arnot ki runar ki bawanda ke skuti rongyong na jan NEC Nongrim Hills kat ba kidang temu ban luti na uwei unong ya lenti da ka badong ru ya u da screwdriver na ki benta ka kepo ha kepor kemba prashipo menien. Ula pentip ru ba artli ki kes la register persya eki hapo la mkra menta usnam namar ka jingdon keti haki artli ki jingja kam luti kata ka wei ka balaja ha ka shipol trik ubna basaw arjar arpasan ha kepor prashteng menmiet hajan Bowery Mansion ha ka ba kila yo ban luti hadu kat kandai jar tingka kat ba ka weipat ka jingja ka dei ka belaja ha ka laitrik benai ba henrio arjar arpasan ha ka por nyoba je janmit hajan Nagland House ha ka ba kila yo banuti san hajar tingka nalor kata la yo jingtip ru ba kini ki runar kila le eki bakum kini ki kam pentriam ya ki babonot ki beriu henry ki bam shimlawan chakmat ban pentem ulayat hu ru ba Melvin Tongwa udei ubala syak kem teng mentau snam namar ka jingdon keti ha ka baluti na uwei ubriu ha ka than polo ha ka bala kem ya u de ki pulet ka pasture beat house.